Kublai pi baro sesin nga aingo pat yublai nam tani kapor kabulak play nga kan kalat hakabangan yo pat sesisin ban yang hakan dikacaka ban yasam yang tapi na kaktin ke jong blai chapang ka khubor chapang ka jingwan asin ka jong Jesus Christ man hakan ngila ya pet chapang nyoteli kidak iba kedau syakata ka jingwan ka bahajan ka jong Jesus Christ pat hakan ni kasni pedeng nya pet se kawai ka benta jong kejingwan asin kejong Jesus Christ pakata nginya pet ya karukamuan kejong Jesus Christ kumnungin itu bau Jesus Christ ulah janwan nanta kamut ayu haba ka Bible ka ong baunwan ku unong tu ki ban saja ha kejingwan asin kejong Jesus Christ hatu ngila bentit ya kapor baunwan ini kilong kita kimat ki bangakwa kan kapor ban ya sambat pi banginya pet iwe pi iwe iman ban nya sedang dengan ni ka kebaningkong kebaong karukamuan bersisa jong Jisu. Kumno u Jisu Christ unwan. Kata ketika jingkeli kumno u Jisu Christ unwan. Haka perthai kestan borok kawai. Ngidon lagi jong kijing sungtu lagi jong kijing ngai syapang kajingwan asin kejong Jisu Christ. Kadang kejing hikai kebaong bau Jisu Christ unwan haka berjarjar haka beri haka pareng kiong ka secret rapture kata kalau buunwan haswa jong kejing jenjar kabamut baki brew kijong ublay pinum dan kam manyat ling bay kita kejing jenjar masawan kan ka perthai sakawai pak kejing jenjar ka buunwan ha pedeng jong kita kejing jenjar bat sakawai pak kejing kai ka buunwan hadien jong kejing jenjar ha ka bapau ti mentang aku abanya pej bat pi na ka ktien kejong ublay nginya pej ngin ai ba ka ktien jong ublay kan hikai yang ai pi kanu ka badai kanu ka badai bat ngangat habakut jong ni ka jingpule ngangat ka ktien ju ublai kan salah pun sya yang ai pi ia kanu ka badai kanu na pring jong kini kijing hikai ti bakampau ha ha ka jingit kristan mata kanu na pring jong kini kalong ka badai hikai mau hatu ka por ka ba hadin mo Jesus Christ ulah mipat na kabayap bat hadin bu ulai kendo bat ki senran jong ukum ba safos ni bat hadin jong kata ka safos ni kai ka bu Jisu ule kalong ba ka Bible kay thu ingi ba haba udang ekran bat ki haulum jong ki olive kum tati la shim no yu usha beneng la shim no yu Jesus Christ beneng bat kay ka baja kalong ba haba la shim no yu usha beneng ita ki lo kila ka no yu bat isenran jong Jesus Christ kat ba udang keren bat ki la shim no yu usha beneng bat haba ilai i bala shim no yu usha beneng ilai kmit sa se beneng bat kapoi kapor kapa kimi isu yu namar kilo kila ka no yu ti kila kmit sa sebeneng bat kai ka baja hadin kata kalong ka Bible kai thu ni begidan armut kita ki brew ki ba phone ki jan ki balik ki angel ki ong ye kini ki sendran ki ong ko pi ki nong Galili balik pi pet sa yu ni Jesus sebeneng balik pi kmit sa sebeneng ki ong ni Jesus bala sim na pi haka ni ka singi unwan haka juk rukom kuma pilai i ubul kiu sebeneng ini nya puli kini dikhot khandet na po kitam ki apostol kalong meningkong ka dikhot bakhandai ka ong pumne anda ulai la ya thu ya kini ki eru haba kidang ya khami la sim no ya u sejrong bat ula pedang no ya u bakim yu isu ya u ya dikhot bas phau ong ti haba kidang ya khami shan sebeneng kat ba udang kiu ha khami ar mut kirang ba kilayawan yeng hajan jongki haki jan ko balik dikhot bakat we Ibala ongru korang ba Galilaya balai pi yang khmiet sebeneng uneu Jisu ya ubala shimno sajrong na pi sabeneng unwan haka ju karukom kumba pilayo i ya u ba ulet sebeneng te kejingkeli ke beningkong kalong atau ngila nem ban yu i Jisu habuan karkum ka Bible karkum ka ktin ka bangila ya pule mantan ka ong ba ngila ban yu i yu haba unwan kum bagi senran kila yu i yu Jisu habu kiu sebeneng ini ki angel ki ong kumno unwan haka juk kurukam kum ba kila yu i yu ba ulet sebeneng kamut haba kila yu i yu bu ulet sebeneng ngin yu i yu uru haba wan namar ulet haka juk kurukam kum ba kila yu i yu unwan haka juk kurukam kum ba kila yu i yu ba ulet sebeneng ulet hakilo unwan tu hakilo nang ta de ikan mau ya kijing tho jong Yohanes
Apostol Yohanes uba dan hapo kadaulan ng Patmos. Yohanes ula iyo ikni kajing itu upau sapang kajingwan asin kajong Jesus Christ. But utho ikni, but uya thu hangi. Kaban long kumno kata kajingwan asin kajong Jesus Christ. Singpin pau kal nong baning kong kadikhat pahinyaw ka ongkong ni. Hakami unwan bat kilo. Bat kakamat baro kanyo iyo. Kata kadi kajing sisya parlo ko it. Kaomno hakami unwan bat kilo. Kamu ujisu unwan hakilo. Kum baki senran kilai iyo jisu ba ulalek rasim no iyo hakilo. Kum taru unwan biang hakajuk rukom hi. Unwan hakilo. Bat kakamat baro kanyo i. Kaya Bible ko kakamat baro kanyo i. Bat kitaru kibala sumyo. Wat kita kibala sumyo. Bat kijat benriu baro kaperthai kinya linyar. Lempat namar jong kum ta sisa. Amen. Parlok bai kakien jublai kalalong sai kadar mahangi hadu tata ba. Ujisu unwan hakilo. Bat kikamat baro kinyo ilo jo. Wat kita kibala sumyo. Bat kijat benriu baro jong kaperthai kinya linyar lempat namar jong Kide ki belasum yu, kide ki kide belasum yu. Hato ngi perkat pa kide kitang kitu gisipai roman ki belasum yu. Kamde kamta. Haba kaktien juk blai kaong bakita ki belasum yu uru kinyo i. Katau ya ukaifas. Ya kitu baro ki badan benta hakaban sana panayu Jesus Christ. Itu ki nongilam nyam hatu kapor. Iba lechu pilat bat ong sana panayu Jesus Christ, sana panayu Jesus Christ. Ini kan kide kita kan iban sayo i. Ya kata kajingwan kajong Jesus Christ. Kumno ngitip ya kata. Kumno ngisong skam ya kata. Namar badai hakapor kabakirai ban penren Jesus Christ. Ule orang baling do haba ula keli Jesus ang tiya thu hangi lamelong sisani em uta ukun jong ubah halor tam Jesus ang halong. Hato malong tau Chris ukun jong bleng Jesus ang halong. Bat day hang taken bakilarai penren Jesus ki ang pamalakran ben blay ba udia banyap. Ande Jesus ang kumno wang nga ong ipi matakas ngi. Ba pinsyo i yaw kun ubriyo bu de syong hakil bat bu de wan hakaburam. Tinginya puli kini kitin ya Jesus ukran hano kan kipor wang ba pinsyo i bo unsa wan hakil rani unsa wan hakaburam. Ukran hano Jesus Christ. Ukran hakaya fas bat hakini baro kinongilam nyam ibadan kiti hau kapor ban sangat penayu Jesus Christ. Ya kini ngila ban siam po Marcos kalau ka bakat sa ka dekat bandri proteter ka baong kumni. Uta orang baling do te haba ula yang jat hapadeng. Ula kili yu Jesus uda ong. Mem ya thu eru kalong ayu bakini kia saki persya eme. Ya dekat bandri puai ka ong. U Jesus te ula syu sengat. Bat ya thu eru em. Uta orang baling do ula kelipat ya bat ula ong. Hau melong uta ukris ukun jong ubalak kerku uji sute ulaong ngalong bat pin yo i ya ukun ubreu ba uda syong hakakti kamon ka jong ka bor bat ba uda wan hakil beneng tekumta parlok nisung thu ba kita ki belasum giban sayu i yu jisu kidei ini kan di bala penrem yu jisu kan hakatu kapor ka bisa nak nai Jesu ang pinsiyo i ya kholu breu ba uda syong sakakti kamon jong kapor bat ba uda wan hakil kabeneng tingi i kini babun haki babun jaka bagi senran ru pikiran ya kani kajuk hi kaktin ba Jesu unsa wan hakabang nyo i ba unda wan ru hakil jong kabeneng bat nang tade kamut kajingwan jong Jesu kadiki kay bar khoi ki breu kan tip kin yo i kamde ki ke bo unchuan bu ure unwan jar hakaba ngim tip ngim yo i namar kata kadika wei ni kijing hikai jong kata kajing rong no kabar jar ka baki ong ba pinum tip bo Jesu lawan pinum tip i du em henry kajingwan asin ke jong Jesu kadai kata kajingwan kaba pau kaba kaperthai berkawai kan sakhi kamlong ke babure henry kalong ka bapau ba nang ta dengi syam bu Jesu Christ ukran sapang kata kajingwan jong ong kumne Matius kalau nong ka ba arpsa ka dekat ka ba arpunyo ka ong kumne nabakum ta ka
Laba kumba ka mi no ka lele na mi ngi. Bat ka syai haduk sep ngi. Kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubreo. Ujisu ang kumba piyo iya ka lele. Baka taba na ka mi ngi. Bat ka syai haduk ka sep ngi. Kum taru kan long. Ha kata ka jingwan ukun ubreo. Perlok ba iya haba ka lele ka taba. Baro ngi ju iya wak langi dan hapa ukut yeng ru ka jing taba jong ka lele. Ngiyo iya ka. Namar kalong ka bataba haduk ka tata. Ka baklan haduk tata ka jing syai. Kat no tam kata ka jingwan asin ka jong Jesus Christ. Haka buram unwan. Ka jing pernai ka jing taba kalong kata ka bataba ka pernai haduk tata. Baka perthai baro ka weru kan syai da kata ka jingwan asin ka jong Jesus Christ. Kumta kamlong kiki ka ba haka badum. Dan ni haka bare. Ka banginum la bantip. Ka banginum la bantip. Kalong kebadan buram haduk kata-kata kata jingwan asin ke jong Jesus Christ. Kalong kebadan buram haduk kata kabangim laban mudur. Kabangim pad jui menur. Uji suang ba kumba kalili ka basyan kami ngi ka syaj du usap ngi. Kum taru kan long kata jingwan ke jong. Nang tade Matius kalong ka bakat breu dekat ba arkunyo ka ong ni. Na ba ukunu breu unsa wan haka buram ukpa jong u. Lembat ki angel jong u. Anda kum taun ai ha uwei pa uwei kat ba kum ki jingle jong u. Uji su uang ba unda unwan haka buram ka jong ukpa jong u. Bat unwan ru bat ki angel jong u. Unwan ru bat ki angel jong u. Anda kum ta un ai ha uwei pa uwei kat ba kum ki jingle jong u. Kan long ru ka singi jong ka jing ai nong. Uji su Kristus un ai kan nong haka uwei pa uwei ubreo. Haka jingwan asin jong u. Nang ta Matius nong ba arsan dekat balai pa uwei uang kum ni. Anda ukun ubreo unwan. Ti haka buram jong u. Bat ki angel bakut baro lembat u. Anda kumta unsyong halor ka khet ka buram jong u. Uji sulong ni bu unda unwan haka buram jong u. Bat ki angel bakut baro lembat u. Parlok ba haka ta kasngi. Uji su unwan bat ki angel jong ka beneng baro. Haka ta kasngi ka beneng kan kenjak. Namar ba baro kinwan. I angel inwan bat uji su Kristus. Bat uji su ang unwan haka buram ke jong u. Mentan ngilai kuliah uji su unwan haka buram ke jong pa. Hang ni pan ngisyan ba uji su unwan haka buram jong u. Lihat sing ngilak ban sengo lingo kamut iu kan si pang laong haka buram jong pa mentapar laong haka buram jong u. Parok ba ka buram ke jong ka uji su Kristus udan. Kadai ka buram ke jong pa. Kadai ka buram ke jong pa. Nang ta kaya kata kaburam ke jong pa. Kaya kata kaburam ke jong pa. Kabalong kumno kata. Kabalong kumno kata habu jisu ang ba unwan kaburam ke jong pa. Kadai kabalong kumno kata kaburam. Nganget ya kani le sila pen pau kendiat eh. Sepang kaburam ke jong blai. Bakata ka bangi kila ban syam kadai ha kapor ka ba ublai uwan ban yakran berikun Israel. Uwan banyakran bar umusas halor ulum Sinai. Kapor ka ublay ai gis po hukum. Bar ka Bible ka yato hukum ni. Hapo Exodus ka nang ka arko dekat bukat pra. Uang kum ni uta upai ba barot te ulayo iya kita ki perthat. Bat ya kita ki lele. Bat ya kata ka jing sawa ka turai. Bat ya uta ulum udang mitdam. Te haba uta upai ba ulayo i ulakin ri ano bat ulayeng no nasa jangan. Parok bi katakan kadai kata kaburam ke jong ublay kan. Kaburam ke jong ublay. Kaba ke Bible kala itu ini bakilai i kita ki ba kilai i ke ya kita ki perthat ba kita ki lele ba kata ka jing sawa ke turai. Ba dia tahu lum udah mi tedang. Ya bakilai i kata kilai syapting. Ibreu ki syapting bakila kan riak no jangan. Tim not syuk ban lek hajan. Namar kalong ki ke kaba isir kai kaba iting. Ke ke bak yo i. Kaba pau hangta kaburam ke jong blai. Nang ta de kasam kaba kandai po nyo ke dekat kaba ar do kaba lai ka ong ni. U David u thok kum ni sepang kaburam ke jong blai. Il o ba ka jingdum ki baro saudong ye u. Ka hok bat ka jing bisar. Ilong ka nongrim ka khet jong u. Ka ding ka yat saswa jong u.
bat kathang ya kinong yele persya jong u saudong keleng. Kan long kum ta kan perlok it kumbau David uladap keren uladap it hu lupa. Japang kata keburang ke jong play. Bakata ka ding galaj has kamat jong u haswa jong u. Bat kathang no ikata kinong yele persya jong u saudong keleng. Kesni kejingwan asin jong Jesus Kristus kan de kesni kaba itenat hakmat jong kita baro ibade ki khun ke jong blai bat hakajuk kapor par kanong kesni kaba syirkhai bat kaba iting tam hakmat jong kita baro kaba ile persayu nang ta kadkhot kaba saw bat kebasan ko ong ni ile jong u ila pensyai ya kaperthai ka khendo kalayu i bat kala khinyo ilum kila umno kum kabathing hakmat utrai ka khendo baro ke parlok bai ka ong ne di leile jong u di la pensyaya ka perthai ka khendo kai i bat kala khinyo kan don ka jing khinyo jong u jumai in don ki leile in don ki perthat ke ba itieng hado kata ta na ka buram ka jong blai nang ta de wong susu kom ne khot ban reu i beneng ki ben benai ka hok jong u bat ki kinja ben reu baro ki lai i ka buram jong baro ki kinja ben reu kinyo i ya ka buram ka jong Jesus Christ aba unwan hakasian ka ba nang ta ke jingkli ko mi mata unwan haswa jong ke jinjar ne unwan hadin jong ke jinjar kata ka ke jingkli namar bun sin habang ya kran manta sapang ke jingwan asin ke jong Jesus Christ apdeng jong ni Kristan ngidang don ke jing sung thu ka ba baklab ha ka daw baro kalong bangim pule bhai ka tin ka jong play ande dengila jin la pule bhai ka tin jong play kan long ke basai kat kesni tin jong blai kan long ke syarak ikijat jengi ba ke jing syai ya kelimpiat jengi kata dia ke ba tin jong blai ko dari pule ke bible kam don ke iru ke bala ban syukur no ini namar ka tin jong blai kan long ke jing sisa unwan haswa jong jing jana hadin jong jing jana kata deka jing keli bar ngit nyin yo ke jupa ke basai menta kasni na ka tin ke jong blai namar bun tentang yo sngo ba ki bon ha ki bayalap ki om ba ujisu unwan haswa jong jinja hendai katong ga hato kata pat kalong ni embat mungkin ke jong blai teng ni pej bat ngan po Matius kalong ba ar sa ya de khot ba ar huai hal ba kren sha phang i ki banja ki si ki ba khadu shwa bu jisu unwan ujisu lai thul pa ba om kum ne na ba hangta ka kordet lani ka jinja haka batul pharing ko om tribulation kamot ki po jong jing kordet ki po jong jing jinja uang nabak hangta ka kordet ba kan long kat ka ba 4 long nadu meningkong nadu mendang long ka pathai hadu menta lemne kan long shu ujisu ang wa shwa bu wan ma u kan don kata ka jing kordet lani kata ka jing jinjar ka ba khrau hadu kata ka bang 4 long menur ha ka pathai ka bang 4 long menur bat nang ta de om kum no haka juk kalenong ka dekat ke baat kata bat lai pho om kum ne ru hadin ka jinjar kita kisni singap hau uji suong hadin ka jinjar kita kisni ya kasni an pendum bat u benai un om ai la ka jingshai bat ki klur ken hab na beneng bat on pen kinyu ya ki bor ki beneng anda kum ta ka dak u khun u breu kan pau ha beneng te hang ta ki jaj ben riu baro ka perthai ki nyalin nyar lempat habakin yo i ba uwan ukhun ubreu hakil o beneng da kabor bat kaburam bakrau orlok ba e nakini ki ktien ki jong Jesus Christ kalong ba syai kadar hado katata ba ujisu ong ba hadin ke jenjar jong kita kisni kadak jong khun ubreu kan pau ha beneng ujisu klam ong haswa jong jenjar jong kita kisni de ong hadin ke jenjar kita kisni kadak ukhun ubreu kan pau ha beneng abakin yo i bo uwan ukhun ubreu hakil o beneng bangila ipulin duk meneh nilai i kejuk bala keren si keren kejuk la repeat kejuk kanang ba kani kan ngam hapo ke jingmut berkat jong pi uji su keren si keren ni kani la keren si keren di kesenran ru hendrai ke basusi kalong ba bon apeng jongi habak la keren si keren ha bible ru kam ngam hapo jongi ni pediang pun ban iki babakla
ki babakla Henry ka tin ju blai kala kren syai pa on wan akil o jong ka benang baro ki khamat jong ka perthai kin ju ilot bat un wan hakil o bat un wan bat ki angel jong u baro haka buram ka jong blai pa ka jing thaba ka leile ka jing sawa jong perthat ka ding ka nei haswa jong ka perthai ka khandau kan kiyo haka ta kasni ka jing wan jong Jesus Christ nang ta de hau Daniel kalnong ka bening kalnong ka bakhat ar ka khot ka bening kong ka ong gumne wong ti hakata kapor unyeng umekal uta urang ba bakrau ubayeng na kabenta ki khun ki briu jong me bat kan long kapor ka bejinjar kat kata am sim ladan nadu balalong ka jat benril hadu kata kapor bat ha kata kapor an pen im ni ki briu jong me ya kat uban syam balatho ha kata ka kitab Orlok ba yang nir ni kini ki juk ki ten ki bu jisu kran mantan apo Matius kalnong ba ar kusau dekat ba ar kundai ba lai pho ni i ba u Daniel ru ladep kran lupai kini ki ten bahkan sawan kata ka jinjar ka ba krau e adu tata kat kata am sim ladon nadu balalong ka jat ben rio hadu kata kapor yu kata dari kapor ka ba khadu kapor ka bu jisu unwan unyeng umikang ueng ni umikang ueng ni umikang kata ka di jingkeli ibon bha ki ba batai ki amuni mekhal udiu angel rang ba udiu angel uba uwei na ki angel ubalong kum u Gabriel Henry ke ek hato ka Bible habo ong Michael kamut sisa u angel ko ai phi ban tip kenden kani ka katang mekhal kawan na ka katin Hebrew Mikhael kabamut uta ubalong kum ublay he who is like God dan tang we ubalong kum ublay dan tang we bat uta uday u Jesus Christ Bible ko ang Jesus Christ uday kadur ka jinglong tenrai ka jong ublay tarangi pulih po Hebrew ko nang kabaning kong pinap ya kata u Jesus ulong kata kadur ka jinglong tenrai ka jong ublay ko pa dan tang we bat uta u Jesus Christ tikum ta uniu mikhal hang ne ka yeng ka thau yano ka thau yu Jesus Christ ka thau yu Jesus Christ bat abau Jesus Christ un yeng ka bamut ba u Jesus Christ un yeng ban wan no ban wan shao no yeki brio ku jong u hak ta kapor ka ba ka jinjar hak ka perthai kalong ka ba krau ya do ta ba dei hak ta kapor kan ba Jesus Christ un wan bat ka ong hamne hak ni ki benta ki ba khado ka ong no bat hak ta kapor an pen im ya ki brio jong me ya ki brio jong Daniel mo ya ki brio jong Daniel ki bedi ki jiu tu kapor andre menta kayang yu da ki kestan ru baro ya kat uban syam balatho ha kata ka kitab iu kata jadi ka kitab ka jingim ka jong ukhon lang brat ka kitab ka jingim ka jong ukhon lang brat kom ta kat kom kani ka dekhot dungi i ba kan sadon kata ka po jong jing jinja parlok ba kat bangadang kran mentaru ngai phiru pitep menta ka ik baja ka lang hani ka perthai menta kibun ba ki bai ong bakan sakhe ka thama ba ka balai ngamtip ya katakan khene kam khe ka thama ba balai Henry ke ke bangi i kemu jisu ong ba pinsu i ki thama ki jingpang ni stom ki jingkerdo bat si sha mentangi i kata thama ni i baka Amerika baka Israel kumno menta baki lahir thama ya ki Iran ni i ke Pakistan baka Afghanistan kumno baki le thama menta ni i bon baki ni ki jingja menta ki thama ki laja menta Report ba sitom kelas dang manuan menta. Report ba sitom kelas dang manuan. Hukum ta ken ya dai yangi bengin long ki blapun krek ru ka juk kapor. Nang ta de u apostol por u la thu lupa yangi. Baka e kum ki khon ki jong blai ngin hab banyak ling ba si bon ba ki jinja. Ngin hab banyak ling ba si bon ba ki jinja. Ki kam ki apostol kanong bakat saw de khar ba ar ka ong ne. Kita pun scam ya ki mensiam jong ki sengran da ka basneng ya ki ban yaine ha kata ka jingat bat ba ka dei yangi ban besut sepok ka himau blai ling ba shibun ki jinja
Nata ka daw parlok ba ngidi ban pun krek de. Bangin yat ling baya kata kapor jom ke jinjar. Larangin pun krek banyak ling baya kan kapor jom ke jinjar. Ke ban jangi. Larangi ong bu jisu wan no haswa jom ke jinjar. Kata kapan ngi ke jing ke basuk nginong amela yangi banginda. Dan krek do ta namar bangi nginum dan syuang ni kapor ta kawan ke jinjar. Kamlong kum ta parlok ba jisu la ong apa yo ne skalong bakat reo. Nanam bakla ka dikat ka balai phulai. Uang bang hakani ka perthai pinyo ka jinjar. Pinyo ka jinjar. Ikum ta parlok ba Jisu Kristus unwan hadin jom ita ki jinjar. Nang ta ding nyepet sa kawipat ka benta ka boong. Kamut ayu haba ka Bible ka ong ba Jisu Kristus unwan ko mnong to. Ngit pilay sngo ba ka jingong bu Jisu Kristus unwan ko mnong to. Bar ka Bible du ka kren ni kata. Bar ngakwa bagi nyepet pat dia ka jingmut. Ke ka jingmut haba ka Bible ka ong bu Jisu unwan ko mnong to. Ningkong Thessaloniki kalong basan ke dekat ke baningkong bat ke baar ka ong kumne. Henry syapang kita kipor bat ki ayom kabumut kata kasngi jong jingwan jong Jisu Kristus. Ko para banget pimdan kam ban tho happy. Namar pi yatip biang bakata kasngi utrai kan wan kum unong tu min. Kata kadeka jing sisya baka ketin jong blai ka ong apostol Paul utho kan ni. Bat ka ka jingmut bat bun na preng jongi ki brio bangi pule kini ngi ong pet yang ni kan la ong bo Jisu wan ko dong to ben mit kamut unwan hakapor ka bajajar hakapor ka ba ndan batip menuru tidang perkhat ba da kithia man step kinong kinum tip hiro ki brio kin si ong la dan ki brio ki baja kidon ki pamut kumta kidon ki ba perkhat Jisu lawan ngam taski selam litre tinggal litre no Kamlong kumta yang kamut iyo tu nyepet manta ya ke jimut jong ni kitin nyepet ni kitin ke jong Jisu Kristus nyepet ni kitin ke jong Jisu hi Matius kalong ba arpsau dekat basau pu ar do sau ong kumne namar kata tu syarai na ba pimtip hakanu ma kasni ba uwan utrai jong pi ya kan ni tetip pi balada utrayeng ulatip hakanu kapor ba unwan unong tu undala ap bat amda sya ban prat ya ka ying jong nabakumta phiru tolong ki balakloy nabaha kapor ba phimut uwan ukhun ubreo ko perlo pa yen naki kitin ki jong Jisu Kristus Jisu uang pet kembung nong tu uwan hakapor ka ba phim jupoy perkat unong tu wala ban wan mensi ula ban wan menit unong tu ju pentip lupa ya phi lanu unwan ju pa sithi lane juwan ong pi ai ngan sawan tu hakata kasngi hakata kapor mo ju le konta uwan hakapor ka ba phi poy perkat de kum tau Jisu ru ong tolong ki bala kloy ken halang bakata ka jingwan ka jong Jisu Kristus kanum lap yan nya ya phi kum unong tu handai bagin long ki bala pun kre bagin long ki bala pun kre kata di kejingmut hau Jisu ong bu unwan kum unong tu Apostle Paul uang pat kum ni mantan lo ong bu Jisu Kristus unwan kum unong tu Henry pet hadin pad uang kum no ningkong Thessaloniki kalong basan ke dekat basan uang kum ni Henry mapi ko para bangen pimlong ha ka jingdum bakata ka sngi kan lap ya pi kum unong tu ngap ula ong mentan ba Jisu unwan kum unong tu minit Henry menta pada uang kum no ko para banget pimlong ha ka jingdum bakata ka sngi kan lap ya pi kum unong tu naba pi long barok ki khun ka jingshai bat ki khun ka sngi ngimlong na ka jong ka mit limne na ka jingdom ti kum takin perlo ka jingmut ha ka Bible ko ambu Jisu unwan kum unong tu kamut bu Jisu unwan ha ka por ka bakinja ha ka barjajar ha ka badung ha ka bari ha ka ibriu kim tip iru Henry ukren syapang kata kapor ka bu Jisu unwan Henry namar bangilong ki khun jong ka jingshai pat kum taken kata ka jingwan ka jong Jisu Kristus kanum lap yang ai pi kum nong tu naman nginlong ki balapun kre nginlong ki balapun kre Henry ki babun ki bakentat ya ka khubor jong ka jingai ka jong play
ya ka gospel ka jong Jesus Christ ya kita kan ya ki bilang subha kan ka perthaikan kan lap ya ki kum unong tu ubawan hakapor ka baki kimtem kan long kapor ka jing kordet ya ki nang ta de kum mangilai puli mene ka Bible kalau ang bu Jisu nuan hakapor bu Jisu wan baro ka ki khamat kinyo i unwan bar ki angel jong ubaro unwan hakaburam ka jong ublay ki leili kin thaba ki perthat kin sawa hato unong tu unwan kum tamo em kajubab kalong em dalele ru em pe u apostle Petrus u tho sa pang kajingwan asin ka jong Jesus Christ but u ong ba u Jisu unwan kum unong tu henre habangi pulepat ya kata karukam wan jong u kambu Petrus ulah tho ngin so tho bu Petrus habu ong bu Jisu unwan kum unong tu mut bu Jisu unwan hakapat jajar henre ukren sa pang kapor kan ingin nyepet menta ar Petrus kalong kebalai di khot ba sipau ong kum ni henre kata ka sengi utrai kan wan kum unong tu hakaba kita ki beneng kin let no bur kamu iu kani haba ong haba kita ki beneng kin let no bur haka Bible paran ko ong the heavens shall disappear with great noise kajing sawa ka bakraw ha kajing sawa ka bakraw ha hakaba kita ki beneng kin let no bur bar ki jortan rai da ka bathang rehem kin umno bat ya ka khendo bat ya kita ki jingle badon haka on thangdo orok be haka sngi ke jingwan jong Jisu kan long ke sngi ke basir khai ba do ta ba kan long ke kumbala ong meneu David ba ka ding ka lech hasua jong u kum ta ken kan long kan don ke jing thaba ka buram ke jong u bat da kata ka buram ke jong u baro kita ki jortan rai par kita ki berkhot ki ba la thao de ka ti jong ubriu in inglut na do tan rai in inglut in umlut ka dikhot ba khat wai ko ong kum ni namar kata haba an sanyo kumne haka pareng kong ban dissolve ban penumno namar kata haba an sanyo kumne yakini ki ek baro iba kumno kadai ya phi ban long haka jinglong jingim bakhoi par ka jinglong rublai kum ta kan perlok namar bakata ka jingwan asin ka jong Jisu ka long ka ba isir khai ka sung tieng do ta kadai yang ai phi kan bangin im kata ka jingim ka bakhoi bat ka jing im ka balong ka jing im ka balong rublai ka jing sap tieng yu blai ka man la ka sni ka jing kala ka bamot ka jing kala bamot nang ta de ka dikhot ka bakhat aru ong kum ni ibaya ap khmi bat ki bakwa dik dik ya kata ka jingwan jong kata ka sni ka jong blai ha ka baki beneng da ka bathang yaki an sanyo bat ki jortan rai da ka bathang rehem in umno orlok ba kani ka dikajing sisa sapang kajing wan asin ka jong Jesus Christ kalong kasni ka ba kemen bat ka baso tanat yangi ibanget ho namar kata di kular ka jong Jesus Christ bo unwan ban shaw no ini ban pelat ini ni ka perthai ka ba pop ka ba jinjar ka ba shitom adu kata kata Andre ya kita ki ba pop kata ka pop ka badan ka perthai an pendul khot yaka an pendul khot yaka na kata ka daw Jisu ang biang po Matias kalong ka ba ato sao na dikhot ka ba sao fu ar ka ba sao fu sao uong kumni namar kata tu syarai na ba phimtip haka numa ka sni bu wan utrai jong phi na ba kumta phiru tolong ki bala kloy na ba haka por ba phimut uwan ukhon ubreu kata kan perlo ka dik jingmut ka basisha hapa ka Bible ko ong po Jisu unwan kom unong tu menmet ndai bu unwan haka por ka bakenja ka bejerjar ka bedum ka bamdan betip menuru ka ki beri kin sia jahi kum tu em kam long ta dalawan Jesus Christ ka perthai berkawai kan ingut ki beneng kin let no numdon syuk kata ke atmosfer numdon syuk ke ski numdon syuk benai baro in ingut khoi baro kin ingut khoi nang tadi ki ban saja ha ka jingwan asin bidong Jesus Christ ki de kita ki ban saja nilai puli mentan sepang bon ma ki umno ki berikan sio Jesus bu wan Henry ki don tu ki ban saja ha ka jingwan asin bidong Jesus Christ Jisu ong kum ni hayo na senang basan kan khat ba ko prau ong kum ni wat smo kendit ya kan ni laba ka por ka ja ha ka ba kita baro ki ba ha ki jingtat kin yo snow ya ka jing pertajo
bat kin ya mino ibala le babha sha ka jing mi pat ka jing em hindrei ibala le baman sha ka jing mi pat ka jing penram para bangai hau Jesus Christ ha ka jing wan asin ka jong Jesus Christ kan dan ka jing mi pat jong ibayak kan dan ka jing mi pat jong ibayak bat kin yo snow ka Bible ko ong bawat haduk ibayak ro kin yo snow ya ka sur perta ka jong Jesus Christ ya ka sur perta ka jong Jesus Christ bat kumbe ong mene umikal uday u Jesus Christ umikal uday u Jesus Christ pikin mau hakapor ka ba pinda pulih hapo juda kalau nong kebaningkong tadi kata khot ka ba kendai kenlap ang tu ba ka Bible ka yathu ba Michael lani Michael uwan ban ping mi pat yo Moses uwan ban ping mi pat yo Moses ka jingkli kalong kene lada Michael uday tang angel unum la ban ping mi pat yo Moses namaru angel dan jing im la ban udan jing im henry la ban ai jing im ya kiwai pat namaru angel uday tang ujing thao ula tang man siyo pedang ya ka jing im henry unum la ban ai jing im ya kiwai pat henry namar pa umikal uday u Jesus Christ umikal uday u Jesus Christ ula ban pin ipat ya Moses na kabaya ai jing im ya Moses ai jing im ya Moses kum taru kan long kum ju hi hakapor ka ba u Jesus Christ unwan hakasien ka ba ar un pin mi pat ya kibreu ki jong un pin mi pat ya kibreu ki jong bat ka jing mi pat ka jing pen em ya ka jing em henry ibala le baman sya ka jing mi pat ka jing penram henry kani ka jing mi pat jong ka jing penram kanum ja ka jing wan asin ka jong Jesus Christ kan ja si hajar senem hadin ka jing wan asin ka jong Jesus Christ ha ka jing wan asin ka jong Jesus Christ kan dan tang ka jing mi pat jong kiri khoi kan dan tang ka jing pen mi pat ya ki breu ka jong blai henry ki bayap ibale baman tindang sa ha ka jing tap hado dal akut ki si hajar senem dan mau Jesus Christ ula ong ba unsawan baki angel jong ubaro unsawan baki angel jong ubaro kin le ayu kini ki angel hatu kin siawan sia yang bat hang teh halosen ne kadon kakam ne ka ba Jesus Christ wan yalam yake ong kum ne Matius nomor 4 dekat balak huai uang un pha no ru yaki angel jong da ka jigsawa bakra ko turoi bakin ya lumlang yaki bala jiet jong naki Saul nado ki bakut ki beneng hado ki bakut jong ki kata kan perlu kadai ka jingmut habo Jesus Christ uwan siya kan ka perthai takasien ka baar wan nang barki angel ba unle yu un phano kita ki angel jong da ka jing sawa bakra ko turai kamu kan dandu ka jing sawa jong ka turai kan ka jing put jong ka turai kata kasni ki kamar rukin yu ki skor rukin yu sngau ya kata ka jingwan asin ka jong Jesus Christ but ki angel kin wan ban syau yang nakani ka jaka nakani ka perthai nang ta deu ong ne upol tho kumi pang ka jingwan asin ka jong Jesus ningkong Thessaloni kan long basau dekat bakat san ong ne namar kani ni ong hapi da ka ktien utrai ba mangi ki badang im ya ki bala pensa hadu kata ka jingwan utrai da lele ngin am yo lechwa ya kita ki bala yo athia ki kini ki bala yo athia kat kum ka ktien ka jong blai ki bala yo athia ki de ki breu ki bala yap Ibreu ki bala yo thia hau Chris ki bala yap ka jingai hau Jesus Christ tienda wan Jesus Christ kai ka baca kan long kan don ka jing mi pat jong ki bayap kan don ka jing mi pat jong ki bayap bat upol ong bangin am yo alet shwa ya kita ki bala yo thia ka bamut bakini ki bala yo thia ki mi pat na ki khendo na ka jing tap ka baki ki don bat maki ki net hashwa ini kendo yu Jesus Christ hashwa bat nang tau ong no na ba utrai hi unwan hiar na beneng bat ka jing risa sngap utrai hi unwan hiar na beneng bat ka jing risa kamu ka jing sawa ka bakrawa do tata ke jing ruai wa bon ki bre kan ser wai ta sngi ka jing sawa jong ka turoi da ka ktien sawa angal rang ba bat da ka turoi u blai
Bat kita kibayap hau Kris kin ya mi pat shua. Kin ya mi pat shua. Kita kibayap na hau Kris kin ya mi pat shua. Nang ta kadekot bakat nyau ong kumni. Andokum ta mangi ki bedang im. Ya ki bala pensa. An rong no yengi lem bat ki ha kil o. Ya kaban yesem yu trai ha kasun beneng. Ti kum ta ngin yalong junom lem bat utrai. Amen ya kata. Haleluya yu blay ya kata. Nyai ngu yu blay namatakan ika kubor. Namatakan ika jingkular. Kabula ay hangi. Kalong kabasngotan nat adu kata yangi. Par ka Bible ko ong ba kin sa mipat ki bayap. Pakini kin sa her no si beneng. Ki angel ki jong blay kin sa wan ban sim yangi. Bat kumta an sa yangiru ki bedang im. An sa rong lang no yangi siya beneng. Bat ngin siya kendu lang yu Jesus hasun beneng. Mau Jisu unwan hakil o, unwan hasun beneng. Hakasin ka baar bu Jisu unwan wan ban yu kejat hakan ni percaya. Henry ngin kendu yu hasun beneng. Unwan hasun beneng. Nang ta hau Daniel ko mangila puli mene Daniel nang bakat ar dekot ke baning ko ngila de puli mene mentangin puli ke dekot ka baar. Ka baong kumni. Bat bun na kita ki bayok thia haka domat. Ka kendo in kindit. Kiway siya ka jing imam jukut. Bat kiway pat siya ka jing liaran. Bat ka jing jak buram bam jukut. Te kum takan perlok bit haka jing wan asin ke jong Jesus Christ. Kini ki bayok thia haka domat. Kini bayok thia haka domat kini ki beri ki belayap. Ka kendo kin kindit. Kita ki bayok thia haka domat ka kendo kin kindit. Kin kindit baro. Saya si hilaban keli kum no kumta hato ki beriu ki belayap. Hilali siya beneng em. Lani rada ubriu baman ubayap yang try. Oh tu apa itu job try. Mo bon na pring jungi ngidang perkat kumta ki bon maki boong ba kilayu i Michael Jackson bu udan hapo dujok. Kumta ter ki ong mengilai i kita kinong ruai kita umta hapo dujok. Kidan ki bangi ong kidan part ki beriu ki boong ngilai i ya ki apostol hang tah beneng ngilai i kita ki beriu ki bahok hang tah beneng. Hato kadai kata kadai jing sisa. Rada kalong kumta perlok bain. Rada ki beriu ki bahok kil apoi lupa sebeneng. Jisu unwan man pen ipat ian lupa nang nak kendo. Henry ka jing sisa kalong kani paki beriu ki bayap. Tempat let sebeneng ne, tempat let sedujok, Henry ki dan. Haki jing tap ki yot hiya haki jing tap kum bangilai puli mentan. Ki beriu kin mipat nak kendo. Ki bat yot hiya haka domat kin kendit. Ban pen sengam ya kani. Paki beriu empat dan menu balik kiu sebeneng. Ngin puli na po Yohanes kalau nong kabalai ke dekat bakalai. Haka jing keren ke jong Jesus Christ sebat Nikodemus udi uwei naki nong hikai jong Israel. Uparsi ubadai ubahikai ke hukum saki jiu. Jisu ong kumne. Dia amdan ubalalik kiu sebeneng. Henry tang uta ubalawan hian na beneng. Ukun ubriu kan ubadan ha beneng. Parlok bai niki kitin ki jong Jisu kilong basai hadu kata. Jisu te dan ubalalik kiu sebeneng. Henry tang uta ubalawan hian na beneng ubade Jisu Christ kan. Nang tade. Hakapor kapo Petrus uyalap hakasingi Pentecost. Uyathu uang bau David hiru umpat sibalik kiu sebeneng. David hadu matau dang don haka jingtap udang up ya ke jingwan asin ke jong Jisu Christ. Ngisam ya kan ni hakikam ki apostol kalong baar ya dekat baat kundai bat dekat balai pusau uang kumni. Petrus uang kumni ko para ngala ban ong sinna hapi sepang David uktau teman. Kani bo ong sinna kamut ngala ban ong ipi dikabat. Tikena hadu tata. Kabalong 6% ba David uktau teman. Ba ulai yap no bat balatep ru ya bat ka jingtap jong kadon bat ni hadu kani kesngi. Kamu diu kata kabu ong baka jingtap jong David kadang don bat ni hadu kani kesngi. Kawamut ba ka jingtap ke jong David ulani bu David udang don hapo kata ka jingtap. Mau jingtap jong David ukran 4 telun udang ni hajo. Nang ta ka dekat ke balai pusau. Ko Petrus uang susu. Namar David sim lakiu syaki beneng.
David shimla kiu shaki benang. Kamu udang don hacingta. Hendrai uong hi. Utrai ula ong ha utrai jonga. Shong shaka kti kamon jonga. David haba ukran ni kini kitien. Ukran sapang Yesus Kristus. Ukran sapang ilade. Kum taken. Ibon kibri bidang perkat ba David haba uthoi katu kasam. Kaba ong ba unum ino ya ka met jonga lani ka mensim jonga ha kejingtap. Idang perkat ba David ukran sapang ilade. Hendrai Petros uang David ukram thok sapang ilade nama David ukram pat semali kiu sepenang. David udang don hapo jingtap. Hendrai habu David uthoi katu jingthok bu ong bu trai unum ino ya ka mensim jonga. Haka jingtap ukran kan sapang Yesus Kristus kan bau blay ukram supply no Yesus Kristus sakalom jingtap anda blay ula penlipat Yesus Kristus ujo pro ong kumne ukra habakran sapang kibri ki bayak ong kumne job long ba arkway dekat balai kuar ong kumne penban anba yau kamu anba yu breu bayak anba yau sya ka jingtap bat un up sumar ya mau jingtap kamut kumno kane kani bu ong un up sumar ya mau jingtap kani kamut haba ong up sumar sisien mahap up sumar ngan ada ka nuksa menginak basotho ngijui babon bhaki nong up pira kidon kiba up haki building ba pero per haki yeng ba pero per ijidon kibriu kiba up hagiet itu kibriu kim ju e katu kejaka ka baki kidon ki up ki yaine be hang tu ki up pira kum taru ubriu ubayap ulong kumta ubriu ba up sumar ya umau jintap julet shoot shanur let shanur unre udan uyasa hangto ha ka bible parang ka shai ba ka ongumne yet shall he be brought to the grave and shall remain in the tomb and shall remain kamu unyasa ha ka jingkap ujub barok khat ngangai let's see ka jo skos pang ujub ude uwe ne kibreu iba iet ublay uba shapting ublay uba nget ublay Henry hakajuk kapor ujub ude ubreu uba sham jenjar ba ujub ukran ni kitien ukran sapang yelade komnu ba akni ujub ru ukran ba up yau jisu haka jingtap uang kumne job nong ka ba khat sa wat khat lai uang kumne ba menda bu re yanga haka jingtap ba men re khop yanga tat andala jakno ka jingbitar jongme ba men bu kapor ka batikana yanga bat ken mau yanga bu re yanga hae haka jingtap bu re yanga haka jingtap nang ta ka khat san uang kumne me menda khot bat ngaru ngan pai ktien yame menda ikwa ken ya kakam ikti jonga job uang coblay uang tu bore yanga ka jingtam hado kata kapor bampe menda khot yanga bat ngaru ngan pai ktien yame bat ngaru ngan pai ktien yame nang ta de uang kumne hakal nong ba khat khandai khot ba akhun re ba akhun yo uang bat hadin bala penjat no kumne ya ka snap jonga penban nalaka do ngan yo i yo blay ya ubang ngan yo i mangahi bat kikmat jonga kin yo i di amu wai pat kata ka de ktien ka ba ujub ukran ujub uyo ya kan ka jing Shempang kata kesini ka ba khado uang ba buat la penjat no ikan ka mat jonga namar barok ngitip bandala tep yu bri sepok ka khando ka ka ba ka ba jai ka mat jong bri kalong ka let no ka domat ka kala khando no Henry ya ubangan yo i mangahi bat ki khamat jonga in yo i ti am uwai pat kumbala ong mene bo jisu ong ba ka khamat barok kan yo i yo uyones ong ba barok khat ka khamat kan yo i yo kum ta ujob ong ka khamat jong uhi kan yo i yau Yesus Kristus hakata sini buwan ikla jonga idono hapo jonga nang tahu Isaya ru ong kumne ibayap jong me in met yap jonga in mi tupet batur wai pi kibashong haka domat namar ka umjer jong me ka longkum ka umjer ki jur bat ka khendo kan brat no ya kibayap kamut iyo kan ong ka khendo kan brat no kibayap
kabamut kakendo kan IT no ya kita baro kibala judan hala kejing tap kan IT no ya kita ha kejing wan kejong Jesus Christ ha kejing wan kejong Jesus Christ tiba yap jong mekin im i met yap jong kin mi u isayaru u ka ap mi dia kata u klam semla ong bangan la don ha beneng ne ong ki met yap jong kin mi kini ki di brio ki jong ublai ki prophet kibala yo ya kata kejing Syampang nanti kata kajing start ke bau bleu ayaki. Kani kim keren na lade, hendak keren kum bau pol uang, ba kajing tok baro, kade kebala pesat mesim du blai. Di kandon kajing mi pat jong kibayap orang paya. Nang tade, upol uang kum ni, hakin ningkong koren kelong bekat san, dan khot kebasan puai berbasan puar uang, hak kami ngaya tu api, ya kajing mayan, ngin om yok tiak baro, Henry anpun kelayangi baro si sendan. Ha kaba si kelamat geng. Ha katuroi kaba kado. Namar katuroi kan sawa. Anda kumta ya kibayap anpun nipat kibongput bat yangi anpun kela. Korlok ba iya kajingwan asim kajong Jisu. Kaya kibaca kalau ya hindan ar kan hun kibriu kijong blay. Kibriu jong blay kindan ar kan hun. Chicken hun kindai kiblayap kiblayot tiak no. Chicken hun pat kendai ki brio ki jong blai ki dang im ha kata kesengi ki buji sunuan. Tiu apostol Paul ongkum ni. Kani ke jingmayan kade kani. Babaro minum yo thia kemun baro ki brio kinum ya. Henry anpen keladur yangi baro si sendan. Ya ki brio ki bayap anpen ipat ya ke. Bad ki brio ki berang impat. An supen keladur baik-baik ya ke. Ha ka basik lemat. Kade ki split second ni singi laban ong. An supen keladur yangi. Ha ka turoi ka bakado. Kaya kini kajing pen keladur. Kaya kata kajing pen keladur. Kani kajing pen keladur hani kembola ong upol. Ya kibayap an penipat ki bamput. Bat yangi an pen kelah. Kaya kata ka bamput. Kani kado kajongi ke Bible ka ong baka kado pat kasnam kanumla ban besut aka hima kajong play. Henry balai namar kani kadi kado pop. Bat kani kamla ban yang hakamat jong play. Henry kani kan habdu no. Ngin habyo ia kata kamet pat ke batemai. Kabalong kumnu kata kamet ke batemai. Kata kadi kejingkeli. Kabalong kumnu kata kamet ke batemai. Ha katuroi ke bakado. Ngin sepet sepang kani katuroi ru ke bakado. Kamut iu kani katuroi ke bakado. Kani katuroi ke bakado kaya tu ingi sepang kapur ke bau Jisu unwan. Ha kanu kapur ke bau Jisu unwan. Namar katuroi kan sawa anda kumta ya kibayap an peni pat kibampuut. Bat yangi an penkelah. Ujuk ulah keren biang pat sepang kani. Sepang kata kajing penkelah. Wong kum ni. Job nang bakat saw dekat bakat saw wong kum ni. Lada yap ubriu. Un empat ne em. Baro kita kisni kapor bala bu jonga. Nganda ap. Hadu banwan kata kajing pelat jonga. Ujuk wong ngan ap. Kamut ngan ap hae. Ha kajing tap. Ngan ap hadu bandawan kata kajing pelat. Ha kaktian pereng. Katu kaktian jing pelat yang tu kaktian pereng om change. Until my change come. Upol ruang hang ni ba. Haning kong koren kenang bakat san katu pengilak pulih matan. Wong we shall all be changed. An sapin kelangi. An sapin kelangi. Kadon kajing pen kelai kamet kejongi. Kamet ke baput kejongi. An pen kelah siya kata kamet ke bamput. Bar kabalong kumno kata kamet ke bamput kejongi. Kabalong kumno kata kajing keladur ini. Filipi kalong kabalai ke dekat baat pau upol uang kumne. Namar kata kajing long terai senong jongi. Kalong habeneng. Nang taru. Ngiya ap kemi lenti yaw nong pen im. U Jisu Kris uba uterai. Ngi ap kemi lenti yaw nong pen im. U Jisu Kris uba uterai. Bat jayu. Jayu kata kasngi ke u Jisu nong pen im jongi unwan. Dekat baat pau ke ong ni. Uban tau thamai ya ka met ke jinglong rangli jongi. Ya ka ban penlong ya ka sidur bat ka met ka burom jongu. Kata kan perlok ke jing pen keladur yang ai pi. Na kata ka bapuut siya ka bampuut
Kawamut ka jing pen kala no ya kata ka met ka jongi ka jinglong rangli jongi. Sya kata ka jinglong shidur bat ka met ka buram ka jongu. Ka met ka bakinjam sim. Ka met ka jong Jesus Christ. Ka met ka bam don syu ka jing pang jing storm. Ka met ka bam put syu. Ka met ka bam yap syu. Ka met ka bam ring sti syu. Ka met ka haka ba ka pop kam don syu. Kata keng perlok bi pikwan em ya kata. Ngek barok ngikwa ya kata. Ngikwa ya kata. Ka met ka buram ka jong Jesus Christ. At nu kan long ke ba kemen berkebasukan nat ya kata sini habangin yo ya kata kamen kabakum kamet ke jong Jesus Christ kamet ke bu Jesus habu den bulang mipat kat bakum kata ke jing pentrei da ka ba ula ru wat ban pendem ya ki baro halade nang tade ke ke banja ya ki bapop kata ka de ke jing keli ke banja ya ki bapop ki bedang im hatu kapor ni kan ngimiakran sepang ki belayap ki brio ki bapop ki bayap ki belayap ki bad la tep yaki haka jingwan asin ke jong Jesus Christ kendang ya ini abet haka jingtak Hendrik ngimiakran sepang ki brio ki bedang im Hendrik ki bapop ki bakentat ya ke gospel ki bakentat ya ke jing ai ke jong blai ki bakentat ya ke jing it ke jong blai ki bakentat ya ke jing map ai ke jong blai ke banjai ki nginya puli biang tu dekat bangila de puli mene di berpau kon mening ko dekat banyo ko ong ne hakni uwan bat kilo bat ka khamat baro kan yo i yo bat kitaru ki bala sum yo bat ki jaj ben riu baro jong ka perthai ki nyalin nyar lempat namar jo u kum ta shisha amen tengi ya pet kendet menta sepang kan ki jing nyalin nyar lempat isaya kan long ka bakat lai ka dekat ka ban riu hadu nyau ong kum ne tulin nyar pi namar ka sngi utrai ka hajan kum ka jing penjot na ubadon bor baro kanwan ka jing penjot ka jing wan asin ka jong jisu ko mangal ong meneh ka ba mening tong bakan long ka sngi ka ba kemen ka sngi jong ka jing penem ya ki brio ki jong play hendrai kan long ru ka sngi jong ka jing penjot ka jing penyap ya kita ki brio ki ba pop ka dekot banyo ko ong namar kata ikti baro in telot no rado nut ubrio baro kan no kamut kan long iki ke ba ubrio beslur hadu kan nur ha kata ka sngi unda yo unda syapting ke jing syapting ju ka balong ka ba umpat ju syapting menuru kata jing syapting nama kalong ka sngi jong ka jing linyar bat ka dekot ba pra ber khandai ok ka ong no batkin kau ki jing so bat ki jing khuslai in bat yaki kin pang kum ka brio ka basukun in ya pet lingok parlok ki khmat jong ki kin long ki khmat ka thlit ding hakmi ka sngi utrai ka wan ka barunar da ka jing bitar bat da ka jing thi bitar lap ban penlong ka bakinja ya kari ban penjot ru ya ki bapop jong ka naka orobi ka long ka sngi ka basngo prim hadu ta kalong ka sngi jong ka jing bitar ka jong blai ka Bible ka kata ka jing wan asin jong Jesus ka deru haju ka por ka sngi jong ka jing bitar lap ka jong blai ya kita baro kiba ya le persya yu blai bar ka Bible ka ong ban penlong ka bakinja ya kari parlok be ham ndala wan u Jesus Christ kumbala kran menyahu Petrus bak beneng kin lek no ndon syu kita ki hau ha beneng ndon syu kal air ban ring sim ya kapur thai barok khoi tam thang lut ndon syu udeng usit barok khoi kin lut kumnu ubre undang im hakum kata ka jinglong parlok be ngalawan Jesus Christ dan syu wairu ubre ban im kapur thai ya ki breu ki bahok breu jong blai an yalam no iki sebeneng kal baki bapo paro in yap lut kan ni ka perthai kan long ka bakinja ka bai ko par ka Isaya om susu baka perthai kan long ka kinsha ta kapor nama kan dap de ka met jong ki breu ki bayap sudah nang ta de artha sol ni kan long beningkong de khat banyo hadu pra ka ong kum ne te ya phi ki basha jinja ngap par lok pe tin ju blai ko ong ya phi ki basha jinja lada dan menu bawan man ong phi em pinam dan kam ban mat ki jinja kata uta breu usyukore phi namar ko ong te ya phi ki basha jinja
ya ka jing jak that lem bat ni ha kata ka jing pen pau ya utrai Jisu na beneng lem bat ki angel ka bor jong u ha ka ding ba me udah pen hiar kaput ha kita ki bam itu yu blai bat ha kita ki bam ko ngu ya ka gospel ka jong utrai Jisu Christ utrai Jisu jongi kan long ka sni ko isir thei hadu tata ha ka ding ba me udah pen hiar kaput ha kita ki bam itu yu blai kalong ka sni jong ka jing pen hiar kaput u blai lo ong ka kaput kaliang ka de ka jonga kani ka de ka sni jong ka jing pen hiar kaput nang ta de ka de khot ba khandai du spo ko ong ni Iban sya ka jing pensitom, ka jing penjat bam jukut, ken na khmat utrai, bat na kata ka buram ka jong u, anda unwan ha kata ka akhar ka sngi, ban yo pendan buram ye kiri khu jong u, bat ban long u ba ipela ha kita baro ki ban nget, na balang nget ya kata ka jing phala jongi ha pereng jong phe. Kalong ka sngi jong ka jing pensitom, ka jing penjat bam jukut ken ha khmat utrai, bat na kata ka buram ka bor jong u onda unwan ha kata ka akhir ka sni ha kata ka akhir kata ka sni kalong ka sni jong ka jing pensitong parla ba ye ek ti brave man na kata ka dala dadan bo ang moy menu pi warnam syapting lada phim sa rong no ha kata ka jingwan ba jar ka jong Jesus Christ milai pin sa rong no pat hadin dula awan biang pat kata kalong ke bapakalah hadu tata dan tang kawai ke jingwan asin ke jong Jesus Christ kidan bun ki bahikai ki ong badan kidan artli ke jingwan asin ke jong Jesus kata kalong ke jinglam le kalong ke bersyukur tata kadai ka jing syukur ke bahadu tata bagi bun ki beri bidang perkat batal adam syarong no mentah ke jingwan asin ke barjar tingin in syarong no pat kata ke jingwan asin ke bundawan hadin kata perlu baik ke jing syukur ke jong sultan dan de jing syukur usung sultan uji suladap ong abaki isenran jong jisu ki kli yu jisu ki ong kabakum no kata ka kapor lani kita kidak jong ke jingwan jong me bar kabakut jong kaperthai uji su lo ong tu sarai phi ba unu u ru unum syukur no epi unum syukur no epi uang dapat ba di menta si sang yo sngo kan ye ki jing hikai ki ba bon belen ba Sepang ke jingwal asin jong Jisu iba jing hikai ki ba syukur jing hikai ki ba syukur nang tade juda kal nong bakat sao dekat bakat san ko ni bad day yakini bau inok ru ubah nyong nau adam ulai thu lupa uda ong ha kami utrai ulawan bat ki sipau hajar ki ba kho jong bat kita ki angel ban le ya ka jing bishar halor baro bat ban penram no ya kita baro ki bamriu blai syapang kita ki jingle baro ka jing bamriu blai jongki ya ki bakila le bamriu blai bat syapang kita ki tien barunar ya ki bakila keren ki nong pop bamriu blai persya yo waru inok ubriu bah nu adam ulah de biat lupa syapang ka jingwan asin ka jong Jesus Christ Parkum no bu Jisu nuan ula ong bahak mi utrai ula wan bat ki sipau hajar ki bakho jong u ban le ya ka jing besar halor baro ban le ka jing besar halor baro ki gini ki brio ki bayap ki gini ki brio ki pop jadi kita kan ki bay le persya ya ka gospel ke jong Jesus Christ ba pedang ya ka dak jong mat lau yang tada Isaya no makat lai dekat bersipau dekat wai uang kumne nama ki keluar ke beneng bat ki pinhun jongka kin am ai ya la ka jingsha ya ka sni on pendung ha ka jingmi jongka u benairu un am pen tingsan ya la ka jingsha dengan pensitom ya ka perthai namar ka jing snil jongki bat ya ki bamban namar ka jing bam hok jongki ngan pen wai no ru ya ki jing le krau jong uba sarong bat ngan pen po ya ki jing le meng jong uba isir kai kata perlu baik ke dek ke bu blai un sa le ha ka sni ka jingwan asin ka jong Jesus Christ bar ke ban jai ke ni ki brio ke ni le kom no ke ni ki brio ko kata kapor bar ki ya ong ha kita ki lumba bat ha kita ki mausian tu hap hangi bat tu bu ri no yangi
na ka khamat uta ubasyong halor kata ka khet bat na ka jing bitar jong uta ukhun lang brot na ba kata ka sngi ka bakrau ka jing bitar jong u kalawan keng te u bala banyang i perlok i kata ka sngi ko ong ba kinya let kinya rung ki kram ki kro kinya ong ki mau kinya ong ki lum kinya ong ki kram bikin tep no iki na mar kinum la kim la ban pet ya kata ka jing thaba ka buram ka jong Jesus Christ kim la nang ta de ka Bible ko ong kum no u Jesu ong ba hau Matias kolong ba apsa ha balai punyo ong kum no kum ba kalalong ha ka sngi jong noa kum taru kan long kata ka jingwan khun ubreo u Jesu bu ong gi kitien kamut u kwa engi bengin li pai biang ban pulie biang chapang isngi jong noa nganum la ban kram dut hani dengan kran ba thik tang chapang kawoi ka bentang ba kata kalong ba ka por ka jong noa e ka baja hadien ba unowa uladap snai ka to ying leng u blei ula ong yu nowa bu ni lung sa ka to ka ying leng ba ke ka baja kalong ba hadien bu nowa uladap rung ha to ka ying leng u blei udang ap sa nyau sngi ban penhap yu slap ha ka to ka sngi bu nowa urung ha ka ying leng empat hap slap ha to ka sngi hendrai hadien nyau sngi nang to u blei penhap yu slap na beneng ti utrai ula ong hau noa tu khilek ma me bat ka ying jong me baro chapo kata ka ying leng na ba ya me ngala yo i ubahok hakmat jonga ha kani ka pateng menrio dekat basau basan ko ong ne na ba sa nyu sngi ngan pen hab ya uslap halor ka khendo sau po sngi bat sau po met bat ngan pendu no na khamat ka khendo ya ki ki kinja ba im baro kat ba ngala thau ti unowa ula le baro kat kumba utrai ula hukum ni u nyau sngi ngan penhab ya uslap halor ka khendo sapo sngi bat sapo me tu blei uang you know wa bu ni dung sakani ka yeng leng bat hadin kata uang nyau sngi hadin na basah nyau sngi ngan penhab ya uslap parlok be kapat be kakaran syai bahangi hak kitab jeng penpau baswa ru kumjo ku jisu unwan kindan ki klam ki ban sahab hakani ka perthai nyau teli ki klam kidan nyau sngi ka po jong noa nyau teli ki klam ki ban hab hakita ki sngi ki bakado shwa bu jisu unwan but uni number nyau umut iyu number nyau number nyau haka bible uju yen uju dei kum ta number ubangi ong number ubalong bapura badapura ubalong complete ban pen i ya kata ka jinglong jing isen e jong blay bau blay ula ai lat ya ki brio ka jinglong bapura jong blay kata ka jinglong jing isen e jong u ka ba pura ka ba ula ai ki brio mdei ba ublay usuang mata-mata ngan penjak no yang ndei ublay ula ai pore ki ba kata ka por kala dap kala pura wala da ublay udang ai por su ikinang turu kinum kala su te kum taken ka bible ke thu ingi bahat ka por hadien ba unowa ula rung ha ka yeng leng ublay udang apsa nyusngi bat nang ta hadien nyusngi ublay khang no e ka jing khang jong ka leng jong nowa ublay uba khang ya ka jing khang jong ka yeng leng jong nowa unowa uba khang ka bat ka ka jing mut jong ka to ka jing mut jong kata kalong ba ublay ula ailat ki brio ka jing sen e jong ublay ula ailat ula play kata kalat jong jing sen e ki brio handai hadin baki brio ki nget ki kren ben ya kata kalat jing sen e jong ublay ula ailat ya ki handai kim kala ublay uhaban khang no e kalat jong jing sen e or kumju kan long kata perlok ba ha kesini ki bakhat do kini mata ki kesini jong ka jingai e ki ublay u ai ngi kesini jong kalat jong jing sen e nama kata ka dei mentaken ka bangin kela bamut kan am ha kata ka pon dal ahap ki klam naman dal ahap ki klam kalat jong jing sen e kala khang kam don lat su ingi bangin kela bamut par ka bible ke tho bakim kela bamut hiru ki bre dal ahap ki klam ru itim ben ban yu bre bar ya kan ingin syam ha ko jing pa ko nang ko pra ka dekot paning kong bar ka ba
Ka Bible kay thok ne bat min ba ula play ya kijing pendat ngan nget buan apa jungi ngila ya sngau sepang tu nyau teli kijing pendat ndai ngin ngan pule ya phi sepang kan kijing pendat ke bah nyau ka bakat do bat ka ong ne bat min ba ula play ya kijing pendat ke bah nyau ka bu jisu ula play ke kijing pendat ke bah nyau kala long kijing sngap jar ha beneng kumba shiteng jenta balai ka don kijing sngap jar ha beneng parlok ba yet namar hadien ba de play ke kijing pendat ke bah nyau kai ka baca sedang ban hap ki klam ha ka patai nyau teli ki klam ki ban hap patai na kata ka daw ka don ke jing kinja ha beneng balai ka don ke jing kinja ha beneng ki angel lu ki hap ki sange kata karwai ban yero yu balai namar ka jing sir khai jong kita ki nyau teli ki klam ki ban sahap ha ka patai ki angel lu ki la isir khai ya kata ki sngo isin nam ta ki brio tang ba ka de ke jing bisar ka ba hok ka jong blai ka de ke jing bisar ka ba hok ka jong blai bat ngalayu i ya ki nyau ki angel ki bayeng hakamat ublai bat haki la ai nyau ki turoi la ai nyau ki turoi kemau upol uang mene bah ka turoi ka bakado ha ka turoi ka bakado kan sadon kata ka jing ipat jong kita ki bayap ba ka jing pentaladur ni kan ni kan kadi kata ka turoi ka bakado ngi inani dan nyau ki turoi bat ka jing penpa ko nang bakat wai de bakat san ko ong ne bat u angel u bahinyau ula pensawa bat kila long ki kitien ba jam ha beneng ki ba ong kata kahima ka jong keperthai kala jalong ka jong utrai jongi bat ukris jong u ti unsin syarken cha ki bam jukot parlok ba hadien bala sedang dalapit ini jing pendat ke bahinyau ini kitur kidan nyau ki angel ki baput ki nyau ki turai bandala sedang kini ki turai ka sedang ban hap ka klam dala de put ya keturai ke beningkong dala hap ka klam ke beningkong dala de put keturai ke ba ar la hap ka klam ke ba ar ka klam ke beningkong kadi ka klam jong kita jau ha kita baro ka ki ba pedang ka dak cuma klam ka klam ke ba ar kadi ka klam jong ke jing kelas 6 jong ki duriau dala put ya keturai ke balai kadi ka klam jong ke jing kelas 6 jong ki jong ki wa jong kini ki po liu ka klam ka ba sao kadi ka klam ba ka sngi ka shit terhadap ta ba ka tang ya ki brio ki ba pediang ya ka dak cuma klau ka klam ka ba san kadi ka klam jong ka jingdum ka klam ka ba henrio kadi ka klam jong kita ki mensim baman ki balong ki jakot ka ba mi no na ka sintor jong umrat klau na ka sintor jong uyak jakor ba na ka sintor jong uta unong sulpa balam ler bat ka klam ka ba nyau kadai ka ni kan ka bangi puli matan kan ka ba ong bat u angel u ba nyau ula pensawa ula put ya kata turoi ka ba khaddo kadai ka ni kan ka turoi ka bu pol u ong ha ka turoi ka ba khaddo bat kila long ki kitien ba jam ha beneng ki ba ong kata ka hima ka jong ka perthai kala jalong ka jong utra jongi bat u kris jong u ti unten syar ken sakibam jukut parlok ba dei ha ka ni kan ka klam ka ba khaddo kan ka klam ka jong upria ka ba ka bible ka ong upria uba uwe upria ubadan kumba sitalan ka balong kumba jan sanpo kilo bat uni kan upria upenyap lot kita ki brio bar kha ki barah ta kapor kan bat ujisu uwan hakani kapor bat dina takadaw baki angel ki ong bakata ka hi ka hima ka jong ka perthai kalalong ka hima ka jong utara jongi bat ukris jong u namar dei hak ta kapor bo jisu uwan ngi nang tang nang la susu ban pen skem su na ka bible ba ujisu uwan adin jong kini klam kum ngi tip ya kata jing pen paul nang ka bakhan rio da puli jing pen paul nang bakhan rio kan lap bala kran hang ni syapang ita ke nyau tri klam bat hadin jong ka klam ka bahin rio ujisu ong kum ni hakami ngawan kum unong tu ka bamut ba ujisu uklam pat simlawan haka klam ka bahin rio ong hakami ngawan kum unong tu sup uta ubasharai bat ubarino ya laki jankub yo ba un yading khut bat bakin yo i ya ka jingli aran jong u haka klam ka bahin rio uji sumpat wan ndai dai haka klam ka bahin yo sendan ka bakat do uji su wan bat ka ong kum ni ka bible
Hajing pin paul long bakat rio dekat bakat pra ko ong ni. Ila don ki lele bar ki jing sawa bar ki pertat. Ngenget pila sedang man kan mau mentaya ke bang lada pulih mana. Ki lele ki jing sawa ke bar ki pertat jing sawa jong ke jong ke jing risang jong ki angel nang ta ke jing sawa jong ke turoi. Ki lele nak ke buram ke jong Yesus Kristus. Nang ta upertat nang ta baladon ke jing kenyu jumai bakrau. Kat kata kam jula long nadu balalong ki brio ha ka kendo ke jing kenyu jumai bajur kata-kata berkat bakrau kata-kata. Parlok ba ingin ay puli menes pang isaya ruang ba kata ka kendo kan sembrat no ibayap. Udah ni ruang ba ka kita kibat yo thia ka domet kin samipat. Kumno kin mipat. Ha ka jing kenyu jong niu jumai ki bun ki lum jing tap jong ki brio kin ang lot kin pat lot. Kum ha ka tu kapor ka bu Jisu mipat na ka jing tap. Ha ka tu ka sngi bu Jisu yap ka ding pena ka ik baja. Puli Matius kalong ka bahnyo apunyo dekat ke basan fuat tetet. Penlap hang tu bah ka sngi bu Jisu yam. Ladon ke jingdom ke batap ke tu jaka lai kanta bat la kenyu ujumai. Bat kita ki lum jing tap jong ki riu khot ki pat no ki ang no. Bat kini ki brio ki ya mi pat ha ka sngi ke bu Jisu mi pat. Ya mi pat lang no bat u Jisu Kristus. Ikum taruh ke dan kami ke kenyu jumai ha ka sngi ke bakado bu Jisu unwan. Ba kita ki brio ki met yak jong ki brio ki ba jong blai in siam mi pat. Nang ta de ka dekat ke ba kat ka ba arkwai ka ongkum ni. Bat upria bakrau kat ke jing tho sitalan ulahap na beneng halor ki brio. Ki brio ki laya keren beng. Ya ublay namar kata ke jing yap them jong upria. Naba kata ke jing yap them jong u. Kala long ke bakrau Kalong ke bakrau do tata. Kemudian upria upan hap na beneng. Bat yung ni upria. Ujub ro ulade tho lupa. Ulade biat tho lupa. Ublay ulade peni lupa ujub. Sapang kumno bu ublay ula bu lupa ya uni upria. Naga benta jong kata kasni jong gajing bitar jong ublay. Ka ongkum ni ha ujub long ke balai upra ka dekat ba arpu lai ongkum ni. Uong ublay ujub melarung sakijaka kensau kayor. Rani Melayu i ya ki jaka kensau upria ya ki ba ngala tingkai namar kapor ke jing jenjat hamar ke sngi ke jingele bat katama orlo ko ingin i kan ni ublay ula pen iru payu jo bagudan kan ta kan ke jing kensau ja kayor ba ke jing kensau ja upria bu ublay ula bu lupa nam ta ke sngi ja kata kapor ja ke jing jenjat ki por jong ke jing jenjar ide ki por ki ba ki klam ki hap ke jing keli kalong balai ki nyau teli ki klam namar bakini ki klam ki de ki jing bisar jong ublay ki jing bisar jong ublay judal nong meningkong dekat bah nyau ka ongkum ni kumbaya ka Sodom bat Gomora bat kita ki nong ba ki basaudong ya ka haba ki asyat yelek nuti bat ki dalek but ya ka dok ka wepat ha ka rukam ka bakum kini labu ya ki ha khamat kum ka rukam maham ken da ka ba ki sya ya ka jing pichitam hok ka ding bom jukut parlok bai ka Bible ko ongkum ba ya ka Sodom bat ka Gomora la thang da kata ka ding bom jukut kum taruh kan long kan ha kata sngi ke jingwan ke jong Yesus Kristus arti mutil nong basau dekat bakat wei ko ong ni nga hukum ha khamat ublay bat u Yesus Kristus uba utrai uban sabishar ya kiba im bat kiba bayap bat da kata ka jing mi pau jong u bat ka hima jong u ka di ka sngi jong ka jing bishar parlok bai ke jingwan asen jong Yesus ka di ka sngi jong ka jing bishar kumno min yen ha kata ka sngi ka bu Yesus nuan kata ka di ka jing keli ada bishar yang ai pi mentah kumno ngin long kay ke banja yang ai pi ata kada parlok bai kedai yang ai pi bengin pai shu blai ngin kerpat shu blai ngin IT le shu blai ngin yit ile de radang ngidang i bengidang don radang ngidang long ki baram kata jing bishar kapor kadang don ngi bengin kelabamon ublay ulang ubaklo ban pediang ini ban ai hangai pi kata kajing ya kata kajing im ka ba u kwa ban ai ka bula ai hangi ling ba u khon jo mun ai hangai pi kata menta nang ta de jing pal nong bak aku adu khat bakat aru ong di uji su ong kum ne ha khami ngawan kloi bat kan nong jonga ka don lam bat nga
ban ai nong ha uwei po uwei baro kat kumbal long ke jing ne jong u Isaya ong kumne sepang ke jing wan jong Jisu uang ha Isaya nong ban reply de khot basau ong namar ka sngi ke jing penhiar kaput kala don ha ka donut jonga bat ka snem ki bala sius pa jonga kalawan ka snem ka bala sius pa ke jonga kalawan kawamut ba u Jisu ha bu wan ban shimno ek bala sius pa ke jong u ha ka ju ka poru ka de ke jing penhiar kaput no ya kita ki puriu ki baba mamman ki bale pop te kum ta parla bayin nak ni ki jing puli ki jong ki bangila puli na do mene sepang ka jingwan asin ki jong Jisu ni shem ni lap yan bakata ka jing hikai sepang kata ka secret rapture la ni kata ka jingwan berjar-jar ka jong Jisu Christ kalong ka ba syukur kalong ka balam le andai ka dai ka jingwan jong Jisu kan ka ba uwan hadin jong jing jinjar uwan ha ka ba pau uwan ha ka ba yo i uwan ha ka ba yo sngo katakan ketika jingwan basisha ka jong Jisu Christ kan orang bai wanum sya syukur wanum sya syukur kajing kali menta kalong sakawai lanu u Jisu Christ unwan lanu u Jisu Christ unwan kabaga ke thu ingi u Jisu ye thu ingi apo Matius nang ba asau du kapalai pandre ong kumni indre syapang kata ka sngi bat kata ka poru am dan batip limne ki angel ki beneng hinrei tang ukwa jonga hi tang ukwa jonga hi u Jisu ong baspang kata kapor dan batip am dan batip kam sim lapen pau u Jisu ya thu anga pi ya kata kapor bo u unwan kam sim na thu e kata henrei ke ka baja hakini ki dang man sim snem hau arajar afusan hau September arajar afusan ibun ba ki beri keleng selak perthai kila sedang manyek bakal ami kata kacing hikai badan tawi brio bakateng ke baki ong ya u tau prophet malakela banapo Afrika uni brio umi u ong ba u Jisu la mi pa hu bat u Jisu ula ong ha u ba unwan ha ka arpulai terik jong benai September di bun bana pergi beri wat saduk sangi ki ni ki saki kasi jongiro ki bun ki beri kelas dang banget ya kan dia kelas dang menyalap ya kan bar ki om malada penget bau Jisu wana ka arpulai ber apsal terik jong September pinum syarong na uni ubriu u ambar ngaku apa pelih lihat kende epi ya kan dia ka video hang ni today what people will hear is God revealing his plan to his people, to the people of the world. Yeah. God took me to see the future and then he brought me back. And then in heaven, in a throne room, I see Jesus sitting on his throne and I could hear him very loud and clear. I am coming soon. And to the people who are listening, please pay attention to what I'm going to say. He says to me, on the 23rd and the 24th, 2025, I will come to take my church. There's a date. There is a date. Kung tahu kalau PE ya kan ka video komno bu ni ubreu ang bau Jisu lapan pau u Jisu urung u yalami u sebeneng bat bau Jisu ang ha u bau nuan no ha aku la trik bat apsal trik jung September jung senam arajar apusan tekai ke baja kalau ma bon baki beri kila yang net atau kapor bon baki la dan ki la deno ki jingdon jing em jung ki Henry ke baja hadin bakila ap ya kata kasni ke jingwan jung Jisu ha bau klamwan ki bon ba ki kila yam kila sungsi memang bakila net ya kan ke jing syukur Barkai ke baja pada hadin ba u Jisu klamwan ha kata kasni uni ubre usdang pada ban ong ba uang em pet kalong kumne kai ke bu Jisu ya thu bu unsawan ha ka apply apsal jung September katu kadai ha ka Julian calendar henrenda wan sa ka calendar jung pada kadai no ha nyo tarik jung October ngan tulis kan ke video. And the last time you were here, you assured us 1,000,000,000% that we would not be here today because of the rapture. Like when you come over to our calendar straight
from the 23rd and the 24th of September 2025 in the Julian calendar, it takes you to the 7th of October. You know, some say the 7th and the 8th, 7th and 7 and the 8th of October. I'm 1,000,000,000% sure that the rapture is going to happen on the 23rd and the 24th of September 2025. But when you cross over straight from this Feast of Trumpets to our Gregorian calendar, it will put you on the 7th and the 8th of October. Thì phi perlu bagi komno ba uni ubriu ong ba kam dai hau apply bar ap sautai jung September dekade pada sahu nyau tarik bat pratrik jung Oktober. Ten re kataru kham sengaja. Thì phi em komno ba la pendap lut yakini kiki berkhaj buji sul ong ba wanum sya syukur wanum sya bu eru un syukur no epi. Japang kata kasngi namar mdan batip uji su kham sen la pen pau ngi kata kasngi. Anda kuat yang ini ke kuat yang ini bingin syarai bangin duai bangin long ki balapan krek kenal lu wan hakata kaporu ngin long ki balak loy Deuteronomy kan long baat kondai dekat baat kondai ko ongkom ni kita ki iru ki balak ki bare ki dei ki jong utrai ubau blai jongi ende kita ki iru ya ki balapan pau ki dei ki jongi bat jong ki khon jongi halaka arta bangin yo le ya kitien jong kani ka hukum baru kalau baik katakan ke dek bangi de banget apakah kitien jo break kam chung pen pau kam day yangi ban bersang ban batai start namar ublay jukla ya ke ba dapkan unum pen kelaya ka unum pen kelaya ka ba ka bible ko ang bangim bit ban nang ban at la ne ban nang aisyu la ne ban wenno na ke kabala tho le thik tang kabala tho kan thik tang kata kabala tho kaktin ju lek ong wat num lek palat ya ke kabala tho ten rengi ibon ba ki briu kim shap ting ya ke ba kaktin ju lek kam kran yo kini jing thu pau na usatan na baman ndai na Jesus Christ ba ki syukur ki babon ba ki bon ki beru namar bakin tip ya kaktin ke jong blai kinget ya ki hapa kita ki kai di balam ler jong ki ki apostol ngakan mau kadan koi kapor hadin bu Jesu la mi pat ki ong kum no yu Jesu ki kam ki apostol na meningkong dekat ban ru ban nyok ki ong kumta haba kilaya wan lang ilai kili yu tidak ong kutrai hakani kapor men penyok pat ya kehima di Israel ulai thu ti haki am dei api bantip ya ki ya lani ki ayong ki bau kpa ula bu hakapor jong uhi kam dei yang ni bantip kam dei yang tangi kita ki belak penpau ngi tangi kita kan bu bleu kwa bantip bengini ban penek jemut angta ndai kita ki ya ba kita ki ayong kumu upol ula ong bangam sepang kata ke jingwan ke jong utrai sepang kata ki ya sepang kata ki ayong wangam dan kam ban thok sepang jopi namar kawan kum unong tu kamut uwan hakasni hak por ke bangingin oi perkhat nang ta de idon ki briru ki baju ong ya kane ba ani kata ka jingwan asin yu Jesu kila yalap aslam nadu umchwa raja aslam ki apostol kila yalap ge jingwan asin yu Jesu lu kan pas melawan balai Jesu kan pas melawan adu kini kisni kai kadau bu Jesu dang penslam adu mentaro kai kadau ningkong ye pechwa ye kini kipien bu Petrus ulah kran hang ne bu la de bithu lupa bahkan salong kunta bat sisa ngi yo snow ki brio bagi kran kini kipien al Petrus nong balai dekat balai ko omne da ka ba pitip ya kani kan ningkong bah kisngi ki bakhado in wan kinong kran ben da ka jingkran ben ki bayat kat bakum ka jingko abrai la ki jong hi bat kidaong hangno kata ka jingkular ka jingwan jo namar nadu kabba kita ki kpatemen la yo thiano ki barok ki sa kumba ki julong nadu mendanglong ka pathai ki bon ki ong kumta ta kadau bon ba ki ong oh life will go on juri lai ka pathai kawai simat ki ong kawai simat kata ka jingwan asin jo Jesu kanum long ka namar ki wai simat ka jingim kanang yai telun hani ka pathai
Henry parlok be ke jing pen slam ke jong blay ke day na kadaw bo ublay kuwa bakaway kamen siam dukan jatna ublay u ai por si ai por iki bril bakin kelak mamut namar ublay u it yaki pat kuwa iki bakin yo ke jing imbam jukot namar ublay kum bakabay bakalak kren ko Ezekiel bo ublay so bha ke jing yap jong baman ublay kuwa ba barok hat kinwan in yo kata ke jing pen namau jisu la yap nam pakaway kamen siam kum tau kuat ba barok kan pinjok pateng kan ya kata ke ke bu blay udan ban ai ni apa terus nang balai dekat bakandai ko ongkom ni utrai le tut sapang la ka jingkular kumadon ki bayan nyo ka jing le tut henrei uyai syak slam bat phi ubam damon yanu yanuru ban jot no henrei ba barok ken poi syak ka jing kala ka bamut kata ba ke dei yani ka jing slam ka bangi ikum ba ka slam ka jingwan jong jisu ka ke jing ai syak slam ka jong blay kum hakapor jong Noah bu blay la ya syak slam bat ibreo tu kapor kum taru blay ya syak slam bat ni kan henry ka bible ko ongkom no Hebrew nong ka bal spau dekat balai penyo balai pupra ko ongkom ni namar satang sibet uta ubawan unwan bat am pentut unam pen slam henry uta ubahok jonga unyai im da ka jingen henry lada un kan ran da din kam siam jonga kam sngo bhashu ya Orang bayi ni tikna bo jisu unwan. Bat bakanum slam syuk kata ke jingwan jong o. Kam tam hagi ni kesi ki bakando ki bangilai ilut ya kita ki jing pendap jong ketien ke jong blai. Tekum tau blai kuat ini bangin nyai ne kan. Tau bahok bo nyai im de ke jing ne. Banginum kan ran din no, minum man that no. Hendeng nyai kemit shu blai. Nyai pai shu blai. Buat ladai haka jing ni kum telat no, ni kum Sengobha nak baka pertai. Hendai wat num lek kunta. Pai biang su blai. Bat scam ya kejinget. Yele kejing babha, yele kejing lek babha jong kejinget kamu pol wong. Haduk ke bakut. Haduk ke bakut. Mau jisu wong utau bayai ni aduk ke bakut kan. Banyak lagi. Nang ta habakut ulang ba ad dekat balai bat pasal ko ni. Na baka ni kejing itu pau kalong penban. Ya kapor balabu. Bat kapun keloi syaka bakut. Bat kan lam ler. Laka pun selamru to up yaka nabakan poi sisa kan pentut kajing itu pau kalong ya kalong penban ya kapor balabu bat kan pen keloi sakabakot kalau ba satang ketiak por uji sula janwan sang hiak por kajing keli ka bakadu ka bangka benbuk kalong kane hakapor ka ba uji suwan hakasin ka baningkong Kiju ki kentat ju Yesus Kristus balai. Ikram shima tip ya ta kapor ka buji sunwan balai. Namar ki sung thu bakalai ki jing tho. Iskong thu bakalai ki jing tho. Bible ko ongkum ni ujisu ongkum ni hapo Lukas nong phat khandai dukat ap sapu ar ong. Lada phalatip ukran Jepang Israel ukran Jepang ke Jerusalem. Uang lada phalatip maparu shisha. Hakani kasni ya ki eru ki badai ya ka jing suk jong pha. Hendai mentala bu ri yaki na ki khamat jong pha parok ba ki dak la ailut che phang ke jingwan ke jong jisu ka baning kong la ong ba ka thesoti kan sapun khun bar kan sa khayu khun henre yakani barok ki le pan ban ban bore henre ki don pat ki bre ki batip ba sempang ba kita ke dik ki start na mi ni ki bawan omnu kini kitep jadi ki breu ki bakule ya kaktin ke jong play ki snok thu don ke jing thu rupa hapo jing khan ka ba ong ba uklur un sami na Israel bat kini ki breu ki bapet ya kita ki klur kan ki yo I kan yo tau klur kan uba tingshan uba phla hadu kata ta di snok thu ba kadai jing pendap ya kan ki jing tho uklur un sami na Jacob ka Bible ka Jacob de Israel kini ki rio start ki yo I kata bat ki snok thu ba kadai kan ni kan jing pendap ya kan ki jing tho lupa jing kan but in sawan support Jerusalem ban mani yung Jesus Christ. Kung taruh perlu ke Bible ko ong bah, iki kibla dep jakin jabiang. Hato kala panlong baki bri ki jong blay ru menta kung baki Israel kilong hato kapor. Ki de ki bri jong blay henry kim sempang kim song tho ek ta jiwan ka jong khun yung blay. Yu ta u baki ap khini ko Messiah, ben ban ki sana khna yu.
Atau kalak banlong hakini kisngi komentaru bagi beri ke jauh belai tiba up ya kata jingwan asin jong Jisu ndrei tim sungu thu ya kata jingwan asin jong u ka Bible ko ong po Ecclesiastes kalong bening kong dak berkandai ko ong ka balala long kata ke bansa long berkata ke balala le long kata ke bansa le di amdan ke batemai hapo kasngi kamut ki belade jam swakin saja piang ban ngi kalong sisa konta hapeding ki beri jong blai ndrei aingo you blai ko parok bait ngaru ngade wei bala jungai baklai kini jingwan asin di jong Jisu ndrei dei haduk nda u blai ula pun pet iki khmat ba malak jonga iki khmat bakin jam sim ki jonga iki skor ula play ki skor baklut ki jonga bangan yu ya kini ke jing sisa hakak tin ki jong blai Ezekiel kanong ka bakat dapat ba nyo ba apo pra ka ong ni ko khun ubreu hakmi ita ki ba nakaying Israel ki yaong kata ka jing itu pau ka ba uyui ka bandang long anda bun sengi kamut ka bandang selam bat uya thul upa ye ki por ki badang jingai ki ong kadang jingai ki jingwan jong Jisu ki ong namar kata to ong haki kum ne ong utrai ublai an pentut syu ya ka weiru na ki tien jonga ndre ya kata ka tien ka bangan keren an pendep ken ong utrai ublai parlo pe it wat ngum yo thia hakani ka perthangi hakani ka perthangi ran cibun ba wat apa ngi jing jar ndengi ki brio kidang ya be jing sobha kidang yo thia hakani perthangi dan sakan oi haki jing sobha jong perthangi jong ka pop jong perthangi kidang ya kersung hak jersi jong ka pop Henry kisngi jingwan jong Jisu ko malong mentan ublay ong pen kloy kan pen kloy pen dep kan an pentut syu ya ka weiru na kitien jonga Henry ya kata ka kitien ka banga keren an pen dep kan ong trai ublay sien bu ublay ula ong kamut unlek sisa kata ka bakat do parlo be kan puli kan ya ka wei ka dekat an pen kut unda kan ka dekat jing pen pau kan ba at dekat ba at ko ong ni utawa plai kini ki ru ong sisa ngawan kloy amen do wan trai Jisu u Jisu perlu be ong ngawan kloy bat ngir ngini ong do wan kloy trai Jisu amen do wan trai Jisu perlu be ina poi so ba khut jong ni kubur bat nganget ni ka kubur kala ai jing shai phi bat nganget kala long ru ka jing ka khu yi phi Par nganget bakani ka kubur umdai tambah ngintip syapang kata ka jingwan jong Jisu karukam wan jong Jisu. Ndre bakani ka kubur kan penwan ra engai pi kam jan susu Jisu. Kam jan susu Jisu. Bangin kela ka bamut bangin pediang hiu. Bangin nang yai im susu kata ka jing im. Ka bangin nang penkrek su ide. Nginang ya jan susu padu Jisu. Kanang bahak kata ka singi kebu Jisu wan kembau Isaya la ong. Bangin sarwai ka jingwak bangin ong uni udah tahu belai jongi ubangila ap aslam uti kan lawan ban pen im yang mata kasnikan orang beli ngakwa bamangi baro ngendon hakata ka pinhun ka bangi ruai ha bangi yo iu tribe no im jongi Jesus bu da wan na beneng ha ka buram ke jongo bangi ya syam badu bukan long kasni ke keman haduk tata kasni ke bangi nang ban batai su nama kasni ka long ke bakrau haduk tata perlo baye bu Jesus wan ban simti no ini Inga duai perlu bait bong blender kat api untuk kui pi haka jinga day jong pi bat u man la kasni ulei ke tien ke jong u duai su blai man la kasni bat pan bon u blai pan ni ke jinget u blai pan ni ke jinget u blai na ba blai uang utau ba in ke u bahop jong au ne in ke jinget ya de kata kan bengin yai ne ke jinget hu Jesus Christ bengin num pai den no inga pun kod de ke tien perlu bait nak minta ke buram ke jong blai amen